Casting san perthai Hill State People Democratic Party HSPDP kan pha da kajing tho shomiti rang ba kajala Meghalaya konrat ke sangma banra da ka government resolution ban penkalai ka paragraph 12 AB jong ka 6 schedule karti sanchar kari India habakran siglat pathai khobor hadin ka jelang jong ka Central Executive Committee ka party uba rinton lingdo thongkar ulo ong bala da don kanu ka jing e on sayo ban ya thir pat ka jelang ya kandu ba kanhun menteri bat ladaya ha baro onra no sundan da ka government resolution ha ka dobar sunrai ka banwan Ulong bakum ke sarkar jela kan yo bandawa ban penkelanoi ke paragraf 12 AB sub clause B namarkan long ke jingkermen ya ke jela bat ban yo ya kala ban penbeit ke jing e ladadon kabor hakti ke jela lojong I kene kam isu ke subjek ka thymmai ke bangi kren ka parti na ka por ngisko tho na leng parti syai kedar ba kadai kene ka ban empower ka ban penklan ya ke state jong ka Meghalaya ya ka legislative assembly ban penlong an ban sna an ban nom pentrikam ya kino ki anyo ka sarkar India ki bom ya hap an pentrikam ha kine ki area 6 schedule jongi ha ka bede bat ka Assam isokman ha i ba ka 12 AB 12B ka 12B ka ong ba ka nakam ta ka Assam governor jo ka Assam ula banonra kanu notification bandum petrikam ya ki an jong ka sarkar India ha ki area jong ka seksidel hapo Assam ngisko se pede ba ndapoi nakam ta ka Meghalaya ha ka 12AB jong ka Meghalaya ka ong no ba presiden jo ka India ula banonra ka notification bandum petrikam ya ki an jong ka sarkar India lani ya ki an jong ka state Meghalaya ha ki area jong ka seksidel Hakabang isngaw bakata kan ulong ko ba syubo ya ka ay ka bala syubo debrokom me ka bamla syu ban kenjo kan ban convince ya ka parliament na ka menta kita ki anya ka bakibom ya hap ban petrikam sengi kibon ki ay ka bana ka por ki bangim sngaw ya hap ban petrikam na markam ya hap ber ka culture jongi kami hap ber kom im jongi sene ban bot ya kita ki anjo ka sarkar India larangin jindal don kata ka state assembly ka don ka board ban pass ka resolution ban penong an ban nom pentrikam ya kita ki an ki bom ya hap pentrikam hangi handrei kan ba ka padon kata pada ka jengai than yangi ya ka sarkar Meghalaya ka jengai than ban convince ka parliament ban lech kat sidu president ban yo ya kata ka approval te namar kata nakaling jo ka parti jungi sai sin pa kan ba karang don ka de ji keren hakaba nakaling jo ka sarkar Meghalaya kan yo ban pha ya kine ki recommendation saya ka sarkar India ban yo ka amendment na ka schedule na ka parti jungi ngilarai menta bangin thok biang saya ka sarkar Meghalaya bangin sim khiai ka kam ban ya keren ban terwa saya ka sarkar India ban amendno ya ka 12 AB bat halor ka ne ngel sim ka step ka ba kham khia da ka ban ka parti ngila Rai bangin thok sya ka sarkar ngin thok sya u chief minister ban ra no da ka government resolution ban wan ra ka amendment haya ka ni ka 12 AB kata ka ni ka jing rai ka ba kham khia ka ba don kam hadu kata ban hoj la da ka don ka no ka jing ngin sayo ba di discuss la se hadin jo ka ni chithi ka ba chief minister unyo na ka parti jungi ni kbe lenti bon khot ya ka discussion ka kabinet ya ka bangin sayo ban thir ban keren ni kene berlada kia hap hibaro isngau ba kadai ke por ke kam hadu kata ban ra na sunum dak government resolution ha ka ke assembly ban wan ha ka ba ngindawa ya ka sarkar India ban sya bagin ra ke amendment ban amend no ya ke 12 AB ya ka bangi kwe lenti bakan long ka jing kermen ya ka state Meghalaya ha ka ba ikwe lenti ba kini kijing yak he kini kijing yak sa jong ki pajba ya ki bakim ya hap ban petrikam kan nom daslam ban sop kita ki problem ladang idon ka bor hala ka jong ka state la jong ban penbet kita ki tingi ki nanti ba da kata ki kerman bagi yo bari keren hak sarkar kum bagi don lang sarkar yo bari keren ni kene bat da kalong ka bala la kalong ka jing menjur jong baro ki nanti bakan wan ka government resolution hak beri ba kene ka amendment ya ka 12 AB kata ka jing wa ka jongi ka jing arnot ka jongi ba ka jing repar ka jongi hadin ka deliberation ini skam ba hadin kena isti jengi community bu chief minister ukhot bani discuss te hadin yo ka deliberation lada kidon kono ka
kajing bom yahap hangta se ingin saya discuss lang hangta kan de kajing sutu jogin le parti iso kwa akan don ke government resolution ya kan ngidon lepa hi hakata kajing kitkle kajing yada kajing syakri ki pajba he kan ni sarkar ke balajit hidup pajba te nyim baklai bagi don kajing kitkle full responsibility hi ban syakri nam tak pajba ka babahatam ke bangila padle habami kajing onum don kono parti lakalong ke parti kepada hak sarkar ne kepada opposition bahkan kemen ni kata ngidon kajing kapang kamersim habang yui baki berujungi ki ngat kajing ki berujungi ki du baladu sngi ki berujungi kim yo syu ban lek kamai kaji ngipang kamersim i kwa bahkan don kajing suk dia kata ko piong dia kajing terwaju ko kongres ban jetrelang kata immediately hadin before you government this is a part of convention ni call everybody to cooperate, to coordinate with the government, with each state. That is the thing. Oh yeah, form government, that is different thing. Ni cakawai ke parti, that is ke Bahindra, siapa ke Bakindra, siapa platform, common platform kan banjakran halau tunggu negara. Mo, ini kan kumbakalong. Tadi orang lupa ba, ya kata kajing khot ke kajing keli ko orang baki kuat ban khot ya kata kajing suk te ngila kuat lepas kajing kata ban ngidon kami ka cooperation ya kajing terelang jong barok ki pajba ki sang balang ki political parties way ba way ngi kuat yang ti bikin sim kajing keli bangan day part and parcel jong kajing wan rak jing suk ka state maklaya kata kada kajing ti jong hi barok